Hagenege Yukrish Bakhuid, Dongin Duai, Nagabinda, Ban Pendap Lang Nong Siege, Ben Yaga Jingoi Jinkia, Duairo Nagabinda, Joyful Mary Sopo, Ba in Light Lui Nagajim Panka Jing Shitom, Duairo Nagabinda Ka Jing Jataid, Bam Chukut Men Siam Jong, Ba Cyril Pala, Duairo Nagabinda Kajing Jataid Min Sian Jong Atiar Singh Shadap Duairo Nagabinda Kajing Goa Jingkia Jong Ba Stilan Walang Duairo Nagabinda Kajing Goa Jingkia Jong Isaiah Sinclair Number Lai Spa Lai Punrio. Lai Spa Lai Punrio. Shaduan utraingin kiuring kat batu. Shaduan utraingin kiuring kat batu. Dajingnya Bakhuid batu lindo utrai ni aimu. Shaduan utraingin kiuring kat batu. Parang tongin wan rai ke jing tumu jongi baro sasasin hau trai hagen ke Yukrish Bakhuid kam dame nagabinda kene ka ayom land nadu la shai ka Sngi ngistang ya ka ayom land banduai ban puson ban yai rangkat badu jisu ban shashitom lang badu jisu kanamba ngindup la ban job halor ki jing siniu baro nginang manraru ya ki bapang ki bashitang nginang manraru hakamat ujisu ya ki nompop bakin kala kapamut niduwai nagabinda kasuk kasain jangari bat kam dame jing lai luit niam ha kerteng uppa badukon Bado men siem Bakhuid. Amen. Ka jinga e jungo trai jungi u Jesus Christ. Bad ka jingi jungo ble. Lem bad ka jingi sulak jungo men siem Bakhuid. Kindon. Rengkat bat pi barra. Ringkat bat piru. Ko himben ko parang yesngo na ka jimpuli na ka chiti jungo Jacob Bakhuid. Bangide ban kusiar na ka ban ngop ha ka jing tenju ka jimpan shai. Ujisu umaham ingi lemba u Jacob bangide bandon ka ben siem ban ward ya utrai ban dap daga jinga e kabawan na uble ha ka jingim jongi dap daga jinga e jongu uble ngila ban job halo baro ke jing denju ke jing suni baro tongin trang naga binda ka bor pat ka jinga e jongu jisu nginang ai tiru ya ke jing talor jongi haga jing long priyo jongi ngidon bun jait ki jing talot ngidon bun jait ki jing duna bad ngidon bun jait ki jing brai jing kwa brai bun jait ki jing kwa brai kayalam yang isha ka pop al ka jing yap tongin karpad yo jisu hakane ke Yukrish Bakhuid bangin duk job halor baro jait ki jing kwa brai kabayalam yang isha ka pop shaka jing job Shaka Jingya Sange Shipor Pan Panma
Jisu beid. Pelai lu diengi. Naga jing kwa brai. Naga jing tinju. Naga jing penshoy barok. Kayalam yengi syaka pop. Sait kud yengi. Daga senam bakar dor ke jame. Nga pelam. Hau ble jun bo baro. Barapi ko men ko para. Bangalek pop shibon da kajing berkat da kitin da kikam da kajing lek da kajing lek palat jonga da kajing lek palat jonga da kajing lek palat bakrau jonga nama kita ngkepa de Maria Bakhuid kabaya sa kathe suci yaki angel bakiri kuid badi ko men ko para banduai nagabinda jonga how try Ublay jongi Ublay badon bor baro unisene yangi Padandala map iki pop jengi. Unyalam yangi shaka jingim bam jukut. Amen. Ken rod ko play isne yangi. Try ken rod ko play isne yangi. Cristo ma ko Cristo ra ko no benim joingi benim yangi. Try ken rod ko play isne yangi. Try ken rod ko play isne yangi. Cristo ma ko Cristo ra ko no benim joingi benim yangi. To nginia duwai. Ngiduwai nagabindaka jinga banyaine baru Kris. Kajinga ban kla kabamot. Ngiduwairu nagabindaka suka sain janga perte. Ngiduwai nagabinda baru kiba pang kiba shitam kiba haying jangi kiba tiaha ki hospital. Koblay me uba ong ba mesa haki donut ki ba bait bat ki ba shida to ai ba da ka jinga jame ngilong kita ki pai haki ba mes ngo ba ban shong ban sa da utrai jangi Jesus Christ kon jame uba im bat san sha renka bat me haki jingelong kave jang men sim Bakhuid ublay junom la junom. Amen. Kajing pule na kasiti jong Jacob Bakhuid. Sub ubreu bayasha ha kajing tenju. Namar enda ula job ya kajing tenju. Unsayo pediang ya kapan singet jong kajing im ko ba ublei ula kular hakito ki ba ij ya u. Wat ai ba uno unong haba usya pensoy. La pensoy yang ada ublei. Naba omla ban pensoy ya ublei da kabas new. But uhi umju pensoy yano. Penban uwei pa uwei usya pensoy ha uba sya pon bat usya riam ha kajing kwa brai jong uhi. Te haba kajing kwa brai kalapun kakha da kapop. Bat kapop enda kalahe lasan kakha ya kajing yap. Wat sya syukur ko para bangej ba i jonga. Man la kajing ai kabasyong dor bat man la kajin ai singubha pajanai kawan na jorong kahiar na kupa jong ki jing syai beneng hauba omdon kajing kala lane kaserniu namar kajing kala takamon jong uhi ulapan kha yangi takaktin kajing sisya kena bangindup long kikin jaso ningkong na kijin tau jong u kaktin utrai Yesu kanambah nyos pa prapo. Nyos pa prapo.
Trai suk ubriu ba mi kai ba mi alam halantigaan suk long ubriu ba mi kai ba mi alam kat kung kaan mi ai chen suk Sngi cenjan kat batit liu ya kiruna trai suk ubriu ba mi kai ba mi alam halantigaan utrai om kentan lupan lem niklet no la jong ka jan wan pai ka on ka yo sin shan riu ben in shan ha yin bi shan trai suk ubriu ba mi kai ba mi alam halantigaan hamba tersiang kak janjongan jingit utrai kabanyangan hamba donun kadyang kuslai pentingan mensim jonga utrai trai suk ubriu ba mi kai ba mi alam halantigaan Alleluia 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 tu play ki donut jongi kutrai ban priang ki kitien jong khon jong mi Alleluia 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 Utrai undon rengkat bat pim Ringkat bat piru ka jingpuli na ka gospel Bakhuid kat kumu Markus Kabram kami kutrai Kitsinran kila klet ban raupu bat kila don bat ki tang uwe upu ha kaling te ujisu la maham yaki to dasumar bat husiar na utiat jongi parsi badutiat jongu herer te kila yania shapangkata paramaki kia ong ngim don pu ba utip shapangkata ujisu ula ong haki bale piyania ba pim don pu hato pim patip lane sngotu hato ki donu jambi ki luin haddu kata kata pidon ki kemat hato pim yo i but pidon ki skor hato pim yo sngo hato pim ken mau minba ngalak dia ya kisan tiligipu naka benda kisan hajar ngut ki bruyo katno shang pura ki lingkot lingkai ki batam pilalum kila ong hau kadar bad ya ki hinyo tiligipu naka benda ki sau hajar ngut ki bruyo katno shang pura ki lingkot lingkai pilalum but kila ong hau henyu ula ong haki hatu kataru pimbat pepang ka gospel jong utrai Kajingiro ini ku Chris ko himen ko para bayin hau trai Jesus Christ
kene ka benta bang Yusno nya ka gospel jung Markus kalong ka benta ka ba kren syapang ka Eucharist Bakhuid ka ba kren syapang u Jisu Henry ka jing sausi jung u Jisu kalong ki apostol kimbat ngoto ya ka ba u Jisu ula hikai badu ula le bad ki apostol ha ka ba ki shong ha ka ling ki kuslai ki don tang uway upo bad ki kuslai kum kita ki piracy bad ki nombur jong Herod namar ki senshar ya ka jingim jong hi da ka jing sarong bad ka jimbam nge mindau Jisu maham ya ki bale pistamban ngop hakata ke jinglong jong kita ki beriu kelam da don jinge baru Jisu kerli tenge yaki bun tili ki jingkerli la rapis ngap hakan gospel ula kerli bun ki jingkerli kumba ki nongi kai ki kerli ya ki kinari namar bale kimpat pe pangeye kimpat sngotu ye baru Jisu la kerli kataru pimbat peipang. Kaya kabau Yesus kemelendi na ki apostol bakin peipang, bakin sngotu, bakin ngei. Kaya kabang ngirung im peipang bonsin, kaya kabang ngirung im sngotu bonsin, hadin bangi im bonsnem ya ka jingei, hadin bangi yosngo ya ka jingi kai baron ya ka tinu belai, bonsin ngiru ngimpat don ya kane ka jing sautu ha ka jing yem jongi bon sin ngimju shempang ya ki eke bamayan ka ba Jesu hikai yangi da ka jing yem jong bat ki apostol ke la kuslai ngi don tang uwayupu bale Jesu kli pikin mau kadno ngut ki bru ki la bam da santil ki pu kadno ngut ki bru ki la bam da hinyu teligipu nangda kadno shang kalatam ki on kadar bad hinyu nagabenda jongi haka balang haka jinge jongi kadar bad hinyu kalanga ba kongsan kadar ka kadau ya ki apostol kabamut ya ka jingpura jangka jinglong ublay bad ka jingjit ublay bad hakane ka kadar ngilaban soturu ya ka jinglong lindo namar ki apostol kilong lindo badu Jisu uk hikayengi syapanga sakramen lempa ka hinyu number bad Jisu wang kadar bad hinyu haba ki yatreilang Wat uwe uppu un kerlalang 1,000 bad 100,000 bad kalaban pinkadang ya baro kane kalonga jimpura jonga jingi du Jisu kane kalonga jimpura bad ka jingchanai jonga jingim jongi badu Chris enre bon sin haga jingim jongi ngim snautu ya kane nagata kadau Jisu lakerli bale pi lekum gi parisi balepi pidon utiat kumu parisi badu nong kerot bun ki beriu ki yahit kum ne mindaru don bun ki beriu haba keren ya ke jingshisha ki wad eye kababamde ben wad ki yainia halor ki ke baro bam shong nongrim tenteng habangi yo ai jingi kai don bun ki beriu ki ba wan ban yainia halor ka jingi kai ba shisha namar ngimpat peipang ya ka jingi du Jisu hangni u Jisu ula ong ya ki apostol pi kran syapang uwe upu uta upu ubadon hakaling ulang u Jisu uta uwe upu ubadon hakaling u Jisu kalong ki Eucharist Bakhuid Jisu ong habang adon manga batpi bale pi kuslai ya ke barok jongka kinja perte bale pi babe halor ka jimbam biang upu habang manga marwe ngalong upu ba penkadang ya pi
ngalong upu ba pin biang yepi ngalong upu ba im badon ga bor ban pin buraya ka jingim jong ki brio bale part pi kusulai kum ki brio bam don jingai bale pi kren hakane ka dur klam das ngabutu ya ki ke barra bakaba pioi hakama jompi ko himmen ko para bun sin ngiru ngi don kane ka jinglong hangi namar ngi shania ya ki baro janga perte ngi peit kum ki brio janga perte Jisu shim ki milendi nangi ki nombur jangu ban peit bat perkat kum ki brio janga perte Jisu kemilendi ngilong ki bakam kenjang ka jing perkat jangi kade balong kam kenjang bad kade ban wan na ka jinglong janga beneng ladangi perkat kum ki brio janga perte kayalam yang ipin ban sya ka jingjod kumba ong uja ko Bakhuid ka jingkwa brai baro kayalam yang isya ka pop banang ta sya ka jingjod kane kalong ka jingma kaba ngidi ban sngutu ha ka jingim jongi ladang ngim sautu bau Jisu don bangi ladang ngim sautu bau Jisu don go bor ban perlai lud yangi ngin stang ban perkat kena ngi perkat kum giri perte lese ngi perkat kum giri khalau bambat yom ma jingshai ki brio ki ba long kum giri khalau ki perkat kum giri khalau bat ridum kalam das ngautu ya ka jingshai ha ka jingem jongi naga taga daw ngiyoi bon ki brio ki kenno iyangi don bon ki brio ki wan ban wat iya ka jingdona don bon ki brio bakino sniu don bon ki brio ki aptap ban krantat buram ya ka balang ya ka jinge henry Jisu kemelende nangi bangilong ki ba start kindiat wala kemelende baki apostol ki longi ba start bat ki ba champang ki ba ngawuto bad halar kata ka jing sautu kin pinyai ya ka jingim haba Jisu udon badni haba Jisu udon hakaling kae part ni hedde ben kusulai haba Jisu don haga jingem jongi ngim don kam ban ting ya ka bor ka bahabar haba Jisu don bangi ngim don kam ban kusulai halor ka jingduna habar haba Jisu don bangi ngim don kam ban ting siapa angalawe namar uta uwai upu un pen biang un pen kadang badun pen koi badun pelai lui badun iada yangi baroshi jingem jongi tang kawengi don kam kongu yawu id yawu shakri yawu ngeit hawu kalam kano ka jing sarong jonga jingem jongi kane kalong ga jingkwa jongo Jisu nangi iwei pa iwei bad lemba kane ka jingi kai jongo Jisu tongi nang duai bangiru ngilong kikun kiba ngeskem halor ka nongrim jangka jingait kalam artatin haba wan be ya ka ler jangka jingtinju nabaro sauliang tongin long ke ba yang skem kramba nginom kerlon hakamat kino ki bor jangka parte bamen kaba uba aptap dan penjot ya ka jingait Jisu be id kerko kardo yangi yalam shushu yangi haka jingait kaba skem kaba shong nongrim ba melong uta upu ba im bala ban pin kadang yangi tang mame marwe ngidon kam haka jingim jongi wan shaki inga sem jongi wan shaka jingim jongi ba menang pin biang ya ka jingduna jongi baro enyaro ya utrai Jisu Christ Jinom amen tongin yang tongin plai ka jingait ka jongi ngangait how blay pa den bo baro unong thau ka beneng baka khando but how Jesus Christ ku mamarwe jungu utrai jungi yau balapun nang munsiam Bakhuid yau balakhan ka Maria Trisiti yau balashale ben po Pontius Pilatus la sanar pnayu la yab baladebyu ulah yash kibaya ha ka Sngi ka palayu la mipa ikibaya Ulakio shabneng ushang shakamon ublay kupa padan bo baro
Nang tawan pambishar ki beimit ki baya. Nganget hau masim Bakhuid, ha ka balang Catholic Bakhuid, ha ka jingaslok ki riukhuid, ha ka jimab ki po, ha ka jimibad ka do, ha ka jimbam jikut. Amen. Lai spa nyopusau. Hagaplyang lembat ukpuyala donut ngawan terwa kajingim jong akan long kajong mimi ujong nga shijau hagakuri trailem ban mi to shangan sa Yasno lang haga jinknya Aingen im na marjong mi barong Sngi man laka sngi Bom de shu mangi ba im Day mami ba im hangi Toya duai ko himmen ko para baka jinkinia jonga ba jumpi kallong ka ba priang hun hau ublei upa badan bor barra To tra in priang jinkinia ni kiti jongpi nak benta ka jinro ka buram ka kerteng jung ka jing mentoi ni ba ka balang ko chu baro ka we to ai bakane ka jingtarwa kinia ko trai ngi karpat kan pen kuit bat pen timai yangi Bart bakan long haki to ki babut ya ka monjome katame janga bainong pamjikut da ukris utrai jangim Amen. utrai undon rengkat bat pim Ringkat bat piru token diu ya la ki donut Ngikin tiu ki shau trai Pangin aingu ya utrai ublei jangim Ka shong hok bat kadei Da shisha kalong ka ba shong hok bat ka bade kadeti jangi bat ka jim penim yangi hamal la ka por bat ka jaka ban aingu yame ko kinran ko pa Bakhuid ko blei badon bor bat bam jikut namar wat lada mem don kam yaga jingero jangi pinban ka jingsngu jangi kadehi ka jingai jame namar ki jingero jangi kim penyar eye yaga jingkrau jame Henry ki Arab yangi naga binda ka jimpenim lemba utrai jangi u Jesu Christ. Bat kumda rengkat bat ki kin hun ruai jangi engel ni aro yame bat ni penbana da ka jinkamen. Bakhuid, Bakhuid utrai Bakhuid ublei kipai Neng bat berteng kidam da kaburom jong mi Wai hosana shatrong Wai hosana klem kun Wai hosana yublei juno Ya ro yuta bawan Haga kerteng utrai Beneng bat bertek idam Da kapurom zong mi Rai hosana shatrong Rai hosana klem kun Rai hosana yublei juno Ko para ngidon rengkat bat ngi uwe upu baulong u Jesu Christ habangi shania hawu ngin skau kadang hakamen siam chungi ngin karpat nado ka donut ba daga taga bor jungu tawe upu bolong shisha ka jinglong ublei jungu Jesu unampen kandang unampen slay
Itrang na do ka donu ba lempa ka jing wan hia jung men siam Bakhuid halor ke jing terwa Bakhuid jongi halor ke jing temu Bakhuid jongi ngindup dap da ka bor Jisu banyale persya ya baro jait ki bamen ki ba wan ki ba aptap ban penjat yangi ban penshoy yangi ban tinju yangi ban lepo kam ta me khat ba ki pen krai ban rung ha ka ayam len na do la shai ka sngi bangin nang yo ka ne ka jingai kerpang lempa ka jingwan hia jung men siam Bakhuid halo jongi wei pai wei ni wan raru ya ki bayit ba toin jongi ki ba sakama bon ngot na preng jongi ki ba sakama ai ki nang yo men siam ban wan pai pakin ino ya ki ke baro ki im ha ka pop da shisha melong u Bakhuid ko trai ka te mei jong ka jingkoid barom ne marka tang ikar padye me to pen kuit pen kantang ya kini ki jing tarwa jongi da ka ba pa ya umen siem jame kum ka je halo jongi bakin khalalong yangi kamet barkas nam jongo trai jongi u Jesus Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngaba ula pdiang ya ka jingsha shito ula shim ya upu bada ka baingo yame ula kedia yavu badula ai halagi senran u om to shim bato bam na ka ne pi baro na mar ka ne kalong ka medjanga ya ka bay naiti naga benda jumpi Hagaju keru kamendala laya bam ula shimya ka kuri bada ka baingu biang yame ula aya ka hale ki sinran u om to shimbat dina ka ne pi barro ne mar ka ne kalong ka kuri janga snam janga jutang bati mai bad bam chik ya ka bayan pen mi naga benda jumpi ba naga benda ki babon naga benda ka jimma ya ki pop to leya ka ne ban kan mau yanga ko snam bakardor jango Chris to pen koi yangi to pen koi pen kia yangi to yalam yangi shaka jingid yada yangi now bamen Kajimaya John Kajinget Katasin bangi bam yuni upu bangi di nakani kapuri ni ben bna kajing yap jong mi kutrai dat hadu Namarkata ngi ke ba pen menda ya ka jingia bat ke jimmi pa jongu ngi tarwa hame ko tra ya upu janga jingim badia ka kuri janga jimpenim ngi da aingo aidem namar mele nyu yangi ki babit ben ya hakama jamme berben shekriya me da ka bas ngeverit ngi karpadi me bangi ki bayo binda hakamet bat ka snam ukris nilong ki bala pinya tele kawe da omensiam Bakhuid Taken mau ko traya ka balang jamme kabala priyang hasatala ka pertei bato penjana ya ka ha ka jingir rengkat bado Francis upa Bakhuid jangi ubil bat marvein ubishab jangi bat baro ki lingdo bat ki rinium taken mau lemro ye ki himmen ki para shinrang bat kindei ki bela yotiya da ka ba karmen ya ka jimmi pat bat ya baro ki bara kalat no ha ka jingis ne jamme to pediang ya ki shaga jingshai ka kama jamme to isne yangi barongi karpadi me barengkhat bat kamaria teso di Bakhuid ka kamejong oble u Joseph Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid u Francis de Bakhuid bat baru ki Bakhuid ki bela pensunga ba yeme pateng la pateng
Ngilong ki babit ben yo bin dalem haga jingim bam jikut ber bangin ro ber pindon buram yame da ukun jamme o Jesus Christ. Davu lembadu badhavu kallong hamayo blayo pa badan bor haga jingelong kawe jungamen siem Bakhuid barro ko burom bat ke jingero junom la junom. Amen. Kohimen ko para tongin duwai nagavinda paro ke jingdon kam jungi nagavinda ke jing tumo shimet bangin long giba kam riyo bele kam Bakhuid bangin long shishaki kun ke bayai rangkat pada Jisu man ka kelep mat bangin ngit habu ngi duwai nagavinda bara ki brio ki basakama kam dame kabang istang ya ka ayam land bun ki brio kin wan pai shaw Jisu pakin eat ya Jisu pakin pendimai ke jingim jungi kopa jungim Ubah neng kenong ke Bakhuid ke keteng jongli kan wan ke hima jongli kenong ke mon jongli ha ke kendau kumbah neng tu ai ni minta ke jimbam jongli ke bahala ke si batu map ini kiringkang jongli kumbah ni map iki belet sni ini bawa dalam ini sya ke jimpen shoy rei tu pelait ini na ke pasni to pelait ya ni ngi karpad ko trai na ke jing sni barro ha ke jing spoon jamme to ai jing suk jing sign ha ke sngi jongi kramba da ke jing arab ke jing isne jamme ngi light barro bona ka pop bangin yo jing da na ke jing jin jar barro kat bangi dang up ke melenti ya ke jing kramen Bakhuid bar ke jing wan pa jung nong penim jongi o Jesus Christ. Namar ka jong me ka long ke hima ka jong me ka bob ka buram junom lan junom Kotrai Jesus Christ meyo bala on haki apostol jamme ka jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy wat pe de ki pop jangi henry ya ka jing e janga balang jamme bad ha ka jing spoon jamme tai ha ka ya ka jing suk bad ka jing etli ka we kat kum ka mon jamme mame uba im bad ba sensha junom la junom. Amen. Ka jing suk trai kandon barabor renkat bat pim Ringkat bat piru lap ta ka jing idu Kristo ini ai mu markelia. Ku kun lang bro du blay make it keep up pertain do snow sen ay yangi ku kun lang bro du blay make it keep up pertain do snow sen ay yangi Kun lang bro du blay make it keep up pertain do I drink suk yangi Hakami ukun lambro jong blay hakami ubakit na ka pop jong parte sukito ke bala kot shaga jing kawai jong ukun lambrot Ku kun rad ngam long ka basyang hog mon dun po ka ying shonga ndre shong tan tim ka masin shonga kan sakya
ka jing I jing spoon ba jing I Sngi ngam than shu ni qua jing đi ya jing I thang mi la thế se da ngam na po mong xian mi bên đáp chọn ya ka kuri jonga mi bên đáp chọn ya ka kuri jonga ya ungan bun ha ungan snow ya nga un lam un pen buko baro shi len ter jing im jong nga ngan sa im na da nga le kum ta mi pen da pen yang ya nga atrai da ka jing I jing spoon ba jing I Sngi ngam than shu ni qua jing đi ya jing I thang mi la thế se Namar melong play jungi melong utau pu mawantian na bening ben pen kadang ya kadonu to men siam ju lemba kare communion Bakhuid ngelayo pidiang ya me sashasi ko jisu be ben slay shu yang ina ga jingi ben slay yang ina ga jingi ben ro ya ka jingi ine jungi rengkat pat me jis pangindup la ben job halor ki pop jungi halor ki jing talot jungi halor ki jing phang jing shitom jungi halor ki jing ma saudong jungi jisu be kner lakati jame halo jungi vai pai vai kam karpang halor ki bapang ki bashitam ki bashim dalang hakane ki yukerish Bakhuid na jingai komjuru mega benda baro ki batia haki ICU haki hospital ai ki nang yo borta mai lemba kane ki yukerish Bakhuid kadba ki bayit patoin jungi ki duai naga benda jungi kadba ki shimenda mas naga benda jungi jisu menang tese halo jungi ya ka jinga e bagin light naga jingtenju bagin light naga jimpen choi bagin light naga jingkwa brai bagin light naga pop bagin light naga natmir ka jingia banwan pai biang chaga jingim ka jisu ai ka bor jo menang manhiar halo jungi ai ka mek ka part batalot jungi nang yo bor sumai jisu ai ke bayap shiliang ki nang yo bor ya ke bapang cancer ki nang yo jingkoi jingia ya ke basosli ki nang yo jingtengen bagi nang yo jingkamen ai ki nong pop ki nang lai loi na ki pop baro ai ki nang lai loi na ka ti jung uksoi do bamen ai ka bor jo menang manhiar halo jungi vai menda hallelujah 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 la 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 I bor halo jogi Jesu I boring Jesu I boring Jesu pindu yeke kinyang jonga jimpang na kadekot mejongi menda hallelujah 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 Jesu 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 to nginia duai habang ilabam ia ke jimbang bashniam na bening ngi karpad kotrai bangin tengan barabor ia kata ke jimbam da kaba da shisha ngi yo jingim da ukris utrai jingim amen utrai undon rengkat bat piru blay badon bor baron karkuyapi uppa barokon baromen siam Bakhuid amen ya lesuk ban pen bana ya ka kubar bahajong utrai da ka jingim ka jompi Yesu ya ble
Sanspa Arpo. Kam jong mi ki bakrakutrai ban menta bajuno. Kam jong mi ki bakrakutrai ban menta bajuno. Kamarian kapin bna ki gamba jong mi bnai bat klon bat Sngi kampela jong mi ki bakrakutrai ban menta bajunon. Kam jong mi ki bakrakutrai ban menta bajunon. Kabram hak pabra kum rau mensim Bakhuid. Any roy utrai Jesus Christ.